te perlok ye muru ong henipor ni ba juyo em gitu gu ong hadu wayap hopra te perlok ye pi gu darai hadu wayap hopra taham kelahir ya boy man kelah pi ya pi te kituan hi ki udang em chance wo kala te to ipor pi wo kala bi kan mo ba ngau ong ba pi diwichi kani ka parti VPP boy ga pi chiwon le hejin yo yo nga no kat nang mi kisni kat nang lai kisni kani ka parti VPP katte nang stanggu hiar tini te daw nong perlok pi ki perlok yang i hajang tia tang bun ha ki busnya thu pakla ki ong bai kani ka parti ujob kani ka parti ujob ye job ye ram gam nur ong tang ngau khana che pi wo kani ka parti VPP ka kauman gate man kasni man ka mit man ka step kadang mi kasni katte nang stanggu hiar nga pediang subhai phi so chusin ki perlo ki perjor ki bei ki chunga ki buju korshan na kapor sa kapor ha kani ka channel ka jonga tenga karpat ye phi ki dang thamai singau bha subscribe ni channel jonga apply karteng siam mersing knang ba pinyo ki video ki pang upload na kapor sa kapor de ha kani kapor perlok ka kita ka banta ka bangau kwa ban kern khendiat ngan sim ya kapor ka jong phi de khendiat abai de ba kani ka jingkran jong ini iba mo pilai i nak percakapor hagiran san social media ini iba try ini wi iba na jantia de henry ngakwa ban ker hangne khendiat mo ngakwa ban pensai ngakwa ban pesat jingmut syapi ki perlo ki perjor baro keleng saudong jongka jela mekalia kai perkada benta ka bang ngakwa ban keren lani ban penyo sngew syapi de henry habakini ki nong kersan na kiwi ki parti kimi ban keren tingiru kum ki nong kersan ya ka parti VPP ki nong support ya ka Voice of the People party VPP tingiru ngi hab ban keren ngi hab ban mi syakmat ban pensai syaki pajba mo te la de kimi ngiru ngi mi ngiru ngi ya kuslaya kata la de ki kan tho ngiru ngi ya kan tho lang habakis dang hi tingiru ngi ya sedang gen te nak tak daw te kumbal akaran dai ni iba bai ong ba ha ka to video ka bai la karan bai ong bakat nang mi kisngi kat nang ki por ba kani ka party VP kala nang her mo nakata ka jingmi jong kita ki kila bandi ki ngala banong bakum ki the court mo kinong kit kam hapo jong ka party te henry ya kini ila andala mi igini sibo hukum gi dekhot lani ginong kit kam hapo jong ka party ani snga kumbala mi de MLA pi kata ka diga jing itu khana ka jing ya ka jing mi jong kini ginong kersan na ka party NPP lani gi ki party ni marala be banong ba party NPP na mar ba UDP ro kaya trelang bar ka NPP na mar ka ko kini gi par gi party ba pher ro kias nok tilang bat ka party NPP te dene tak daw panga ngala ngabanong NPP direct ro kala biang te henry ya to ko jingkeren ga jong i bayong ba kata ka jing mi jong kita ki dekhot lani kinong yelam mo te nakalyang ga jong nga ko aban pensai khendiat hang ni pi ki perlo ki perjor baro ki ba pe ya kan video compare la pidi ki bala rangba ki bala helasan khampalat banyenga ngalong kum ukhna ha khamat ge jong phi te kani par kadega message nang kalyang ga jonga bat kum ju ya itu iba ro mo kam tu ya ini iba na jantia ro te kadi kadega jing pachai na kalyang ga jonga haba ong nong yelam kabumot ki dei banlong sisa kum bite ginong yelam ngimla banong baginong yelam badei tang kid khot lane tang ginong kitkam hapo jong ka party ngimla banong ya kum kita kidi ginong ilam pidei ban sngau thu sai pidei ban penklan bahaya ka borjebing ka borjing mut jong perkhat jong pidei ban klan bahaya ka taka mindset ka jong pi tikamut ba lada pimpat sngau thu sai ba pimpat long ki babit tikamut ba pim lada pi keren ka jingle ran karwan ya pi nakal yang ka jong akat kumbanga syem hi halade kabumut unong yelam lani kita ginong yelam kidei kita ginong mi khmat pajba omde etang kita ginong mi khmat pajba but
ki mo kinong mi khmat hagi wei ki banta om de tang tagi nong mi khmat kini ki MLA lani ki MDC mo lani ki MP kino ki ba mi khmat hagi no ki banta ki ban yarap na banta uduk usuk na banta jong ki pajba hapo jong kajala kita ke bumat begila ban khot kita ki nong yalam lani ki nong mi khmat mo nong mi khmat na banta ka jong pi te henry ban shu long kinong kit kam hapo jong ka party lani ban long kum ki khot ngin ong kum kinong yalam te ka jing keren jong ni iba ba mi tang gi khot lani tang kinong kit kam hapo jong ka party katu kan ngut sneu kum bala mi da ki MLA pe sneu bala mi da MLA kan inang bha ini iba ban penbej mo start bha ban penbej ko ju opor debat sakawai ru kumbang ala keren sneu la ran ban ong ba ngade nong kersan WVP namar hadin kat tukat nisngi hadin kat tukat ni por sakan no pat ya ka party WVP bakalong kumta di henry ngan ai nuk saya pi khendiat manta to manta ngan ai nuk sai pi khendiat shaka kam shongkha shongman namar ka sansyar ka khatar ka srimdur bat ka shongkha ka shongman bat karkom te jong pi ya ka longying ka longsem ka jong kadenem de ni kata kadai 100% haka jing sau thu ka jonga henry haka jing sau thu jong pi ngam tip ya kata ngi kum gi briu hang ni hasla perthei gilawan long briu mo hang ni hasla perthei bangi don la ka jong kata ka jingmut kata ka jing perkhat kata kar kom perkhat perdan kata kar kom sandur ban penwan dur mo ngidon la ka jong ngim don ya kaju henry na kata ka daw kana pi ngidon la ka jong ka jingmut bat ka jing perkhat bat kar kom sandur bat kar kom khlan ya ka bor jabing lani ka bor jingbut jing perkhat kadon la ka jong bat kata ka jinglong sneurit ngidon la ka jong kata ka jing sneurit tihan rengan pi kata kadika jingmut ka bangidon baro ngi kum gi breu ngi kibala wan long breu hang ni hasla perthei mo te habai dei bakani nga kwa ban karni phi khandiat to man tangan anuk sai phi menta lada piong pio I ya ka wei ka kanthei ka ba breu bat ka itanat ba pinsong balada ngayo ya ka te ngan ri hok ya ka sierta Henry onda pi onda pi pilayo ya ka Henry onda pi pilayo ya ka Henry pi siem ba pleng pinsong ba kani de ka bas new tam hang ni hasla perthei bat kani ka de ka bas new tam na baro kita ki kanthei te kata kan kanuksa kabangan pen I sapi kumbai ni ba ibini ba elong ba ngade nong kersan barat ba jang WVP ngade u nong kersan jang WVP mo balai le syutom balai tre syutom haka MP mo haka MP election yong ila tre syutom ba tenri kum kata ka nuksa phe kata ka de ka nuksa te ka mumut ba pide ban sing thu shai kata tenri ngangit ba ki breu ki bala he la san ki bala rong ba ki sing thu ya kata namar ka sanchar ka khatar mo ka srimdur bat ka longying ka longsem bat ka shongkha ka shongman ka srimdur mo ngamong e baka ya ka ju tang baka srimdur kan phi kumno bangin sanchar kho ya po jong ka ying ro bat ha ka sanchar ka khatar ro ngeton kam ban sanchar kho TPI lada uno breu ubamla ban pembit pembiang haying hasem pisai am hagilong ying kiba mo omdi banga kan tho ya kata tang ba pisai I hagilong ying gilong sem mo ba ukpau long kumta man kumta badi kamta ka kemi gelit bala kamta mo habun kita gicing e tang ba lada ngakerni kita pinsong ba o balorni mo tihanri ngakerni ki ka ba shisha bat ki ka ba ngasyam halade kata ka de gajing shisha teka bumut pa hapo jong to ying kalong tembrang am ki kam ki jam ki nam yaj bek am te kum tahi kan bat UMLA ru lane ki MDC lane ki MP ru ba kinlong kum tahi kan lada kita gi breu ki bom trei hok lane kita gi breu ki bom trei ba te kum bangal akar hang ne ni iba
Balada piyo kata ka samla lani kata ka lok ka babhabri uro. Kumba pipila ong ba ngadi nong kersyan jong ka VVP. Te pila badai usamla kasamla jong no ka kentei tang bahadin pat pilai ai thon bat kata ka samla ka jong pi hadin pat pi kan tho eka bat pi kern ben ka pi kern ka live ho jai live hor kom te kum ta hai ken kum ba pi pila kern ha ka Voice of the People Party VVP nengkong pi ong ba ngade nong kersyan jong ka VVP mentapat pi mi sai ban ya kan tho ban kan tho ya ka Voice of the People Party ya ka Voice of the People Party VVP. Henry ini ba ipan kesan ya lade. Yung ba ngamde ba keren mga ngamde ba ngat house start mga. Te Henry nga kwa ban keren hang ni lada im house start ba lada im kan tho. Te kamut ba balay ipan mi ka kentin. Ka ba iong ha ka tagaway ka video. Ka ba nga lada ulur ro ha ka channel ka jonga. Bar pilai irun haki ransan social media ba per baila ong ba kani ka parti VVP kala syong do kusut par kala rung kusut te ladai im kan tho bali permi ita ka kantin ka ba kani ka parti ka rung kusut lane ka syong kusut ngampat lap baro kita ginong kan tho ya ka Voice of the People Party VVP ba mi kumnya kata ka kantin de tang ini iba na jentia iba penmi ya kani ka kantin bala syong kusut lani larung kusut kata ka parti VVP te kublai sibun ya kata ka jing pensai jong pi syaki pajba jong ka jalame khlia ba kata ka parti ka larung kusut te kan ka pata ka parti ka barung kusut de ka parti NPP hi kumbala kerenda i mudu perstun ba i ong kamper la dengi terlang badu kusut te pensai besar hi mapi kan pan kan mau hong ni ya ka jingilap election hau arpo saune arpo sanne ladang ambakala debat sokawi ka ba ini ba ila keren ba ini ba ila kan tho tang ba iong ba ngam kan tho o iong ba ngam keren start lane ngam kan tho mo ka ba iong ba kani ka parti kamla ban poi si ru kani ka parti VVP iong ba kamla ban poi se ru ti kajing kan tho na kapor sa kapor kimi na kapor sa kapor ba ha ka parti VVP nadu badang sedang komtahi ki berugi kan tho tang baka job hi ka parti VVP tengang ngai scam bakat nang bun kini gi bakan tho ban ka parti VVP kan sa job yang ha kan di ka by MP election siteng samoy te kumginong ilam badon hakani ka parti kide banle nakai ki ka babhatam ban pensau tanat ya ki pajba te nakalyang ka jonga tangkat ni ki kentin tingin sa ikan 24 next video kublai sibun